Kini alam bahakmat berkinong kersian juga kongres juga mokorwat blok kongres komiti. Hagas ni sajan juga tayo kili belum kejelang kebanekong mokorwat kabanlong kum kawe ni kejelang banjit hamai kinong kitkam juga blok. Ketika kejelang banjit ikinelam namar kejelit pineso no ubakarna sosyang MDC ka mokorwat konstituensi. Rengkat kikato kene kinelam syaka National People's Party hakini kikindesengi. Ketika sengi la peniasung baharu ya kejiwan peneso syaka kongres da kinelam ka People's Democratic Front ni ka PDF juga mokorwat zonal balalam kumat da presiden barim ka PDF Southwest Kasius District. Hakabaya day berkene ka jingwan jungi minta hapo jong kene ka hapo mokorwat ilawan kenang nakabanta ka meeting balakot kerpang ya ki katu kene ki nomtre party kongres ki barim banya kendulang bat banya page banya kini ya ka jing ya jong ka party kongres hapo jong ka konstituensi borok kawai te dei na kene ka daw ba nakaliang jong ni ngila poy hangne namar kajing leno jong MDC jungi bat ka kenhun sya ka wei pat ka parti ke NPP ni barang sa ngile poy lang hangne hapo jong kane ka snong mokrwat ban ya kendulang ya ki paranong tre parti ki barim bantip lada ngidang don sakat nongut malu mala ki bakam syakmat kenang bang idubla ban organize ban tre kamha naga banta ka parti te kunta da ka jing penbej jong u chief organizer u Mr. Kenpham kunta ngilala ban ya kendulang krui ki nong tre kongres bat ki nong Christian kongres ki badangsa ban ya tre bat ban penklain parti hapo jom kenika konstituensi te don bok mentagasngi ngila deb ya pej ya kmi ngila deb ya kendu rengkat ki katu kane ki badai na kaliang jong ki mahila kidang don katu kane ki samla ru kidang don bat ki bobon ru ki riurang ba jong ka parti kidang ya poilang ban ya perkhat ban ya pej ban ya kmi kuno ban nang kampen klain ban nang tre na ka banta ka jingha jong ka parti te kumta na kaliang jongi ngilala ban penlong ya kaneka meeting ka jing kendulang bat ngilala ban jidru ya kinong kitkam presiden niyo ya ibu Nicholas tempun nang tau general secretary ide iba Andreas Harkongor te kini ki rirong ba ki ba daka kenhon jungi keba la penlong mentagasngi ngila jid yaki bat ngila ai ti haki bakinang pej banang budin banang kampen baha ya ka parti haki likisngi ki ban sawan ngila keren ban ngila penkre ru da ka wei ke jimut jing perkhat ban penklan ya ka election MP bat ngidon ke jing kermen ba walada sibun ki paralok kila ya ledno syaka NPP Henry ngisnutu badang sibun ru ki non Christian kongres kidang sa hapo jong ke parti kongres bat kidang ya Christian bat kidang ya angnut baka parti kongres kan job biang hakane ka election MP ka bansalong te kunta ngisnu dan bogru bahakane ka jingye kendulang jongi ilayo iwei iba lami khmat nangte na sulong iba Manuel bat mai ilaloi bawan pej ban cungok na galian jong ka MPCC badi la pensluringi ila aimen sim ringi banginang trade bat nginang kampen klain ya ka parti hakar kom ka ba sngoutna ban ngisngoutu ban nakalian jong ki bobun balang haki snong haki tau haki jaka baro ki non Christian kongres bat kiwi ki paralogru ki kmelin tibiang ba hagabete bat kane ka MP election u Marvin Sen pala undang job do besu nama
kipai ba hikis ngutu ban pha ya unu badai tang riusimet hapo Delhi kamdan jingmut bat kasur kamdan ni ha bandan kam hi dau nongi khmat ubadan ha ka parti ke baklan kum ka kongres kiwi wala de ki dei tang layo ya kata ka kerteng national party hose kidang don tang iwei EMP lane idon tang hakawei ka state kum tang i bahai India la depan bena bakitu kibadon tang hakawei ka state kimla wat tang banyo ya ka kerteng national party te kum tang i sngoudon kam ba ban kersian ya ka parti kongres kabadai ka wei na ki parti ki bahek pat ki baklan ha pori India lada ila ban lada ka parti kongres ka dangla ban wan ha ka bor kan biang bet walada kamla ban wan le se ha ka bor rei ngide ban yo ya ka kenhun opposition ka baklan ban yada ya kinu ki an ki ba la ban wan na ka central kamtam yang i kirit pat ki balong tang ki sidrop hakane kari tengi don kam ya ka kongres kabade banyada yang ni yu i ki baja keleng haki state befer ayu kalaja ya kitu kirit pat ayu kalaja yang i ki Kristen te kumta kane ka jing angnut chung ki pat ba hakeleng ki jaka kita kemilenti pada ki angnut sisa ba ka kongres kade ban wan phai biang hakabor ni dakwa sisa baka kongres kade ban senchar biang hagane ka rijungi kenang ba ki baro kumbala julong kumbala jule kin yai bet kin identity bat kin penwanra biang ia kataka jingsuk ke jingsan kan namdam su kum ki baja haki kisngi balada haki state befer kamtam ya kane kan not east jungi ngiyoi ayu kala jahapo Assam ngilai ayu kala jahapo Manipur bat kibai ki jaka ki baja keleng te bat kane ke jingja baro kapen kendit benriu yang kirit pat bangihap don kam ya ka parti ke baklan banyada om ya ki kato kami ki kandidat ki balong ki rushimet leseng in somshit ngin singan hapo jong kane kari le jong henre habangin let ha kitu ki jaka kiba habban ya kendu kum hapo parlemen kasur yo ka jarngai tengi don kam ya kasur ke baklan om tang ha surok nrengi don kam ya kasur ke baklan hapo parlemen bandon da katim om dei da kirushimet katim kalong ka baklan katim kala bantrei khama katim kala banayada ka jingyada ka bakham tikna naga banta kanoga jai benriu te kumta ni idon kam ban pha ia ka kongres hapo Delhi menta knang ba kini ki bangi angnut kinurlong bat ki bangi juting ni jusmi kita boro ninyo ya kajing yada ka ba tikna na kane ka parti ka bangi la yomat lajan chispa snam menta bakala trei ba kala ai kajing yada ka ba tikna ya kirit pat kala ai kajing yada kerpang ya kitu ki beriu ki badang sadin kumengi ki benong Meghalaya bat kiwi ki para marjan jungi ki badon hakini ki dong ki than satai lamingi bat dakane ke jing thumu ni kwa ba kane ka ri jungi ke de bendon ha ke jing suk ha ke jing san ke de bendon ha ke jing kemen te kumta nakaliang jong ka kongres kaya wer ya ki paralog baro ban ya pet syakmat ban Christian dia kane ka parti ngila yakhlak no bat ki paralog jongi baru MDC om da kano ke jing ya dondau om da kano ke jing ya thut henre ngi shu yakhlak paralog ke jing ya khlat paralog da ke jing kemen ngila ya disha ngila ya bamjar rengkat da ke jing kemen berkata ka dei ka ke basnutna bana kalian jungi ki padang sa ka kongres ngisa ha ka jing kemen kitu ki paralog ki balalej no na ka kongres rengkat badu nim MDC kilelej da ka jing kemen om don kanu ka jing ya bu dau om don kanu ka dau ko balak ban penklat henre ka deitang ka jing persyang ban yang halaki
jong ki nongrim ni ki badon haka kongres ni kwa ban yang haka nongrim jong ka kongres kita ki balalin do na ka kongres lu ki don halaga jong ka nongrim te ngim don kanu kanu ke jingi thot padum don kanu kanu ke jingi susi jingi sudiao ngilia flat ka jing keman da ka jingi i. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.